ya u virus ru tieng, ya ketika ru tieng. Sakat nuken ini empungnya. Ai ketika COVID kat kendai. Kanoy kun persya ya kini ke kelam. Lengba ka YouTube channel kabla ai kerteng da ka Debran Records haka khat sau tarik unailar an pelaj paj ba no ya ka we ka jingruai kabla ai kerteng ka thong kabala ruai da uban yo bor lengdo baki jukhot i kibreu da utupak khasi rengkat bat ikentiu len mau pnyang bat kan deru kasien ka beningkong jong u lengba ka jingyarap ka Debran Records na ka project support local artists ka badai ka campaign ka ban kershan ya ki artist ki baduna ya ka yo ka kot na ki yeng kisem knang ban la ban sei ki sap ki nong ruai ka Debran Records kala mi syakmat banshna ya ka rensan na ka benta ki khun khasi ka bri nyu trap ka kerteng jong ka jirwai ka thong man ni ya ka ni ka jirwai ni lai yarwai lang bat ikin tiulen mau pyang Shaka tonkin bapin boy Shaka tonkin bapin jam Shaka man bapin nang tur bapin long kum nong yalang What you do jinker man we not top and boy shaka tong what can run din wala kitching epima te nga sukumen ban yoi trelang bat iru bat kani ka di ka sen ban ko ya nga te nga sukumen sibon bat kam tam yoi trelang ban jong Debran Record ma support local artist de nga kerpat ba iki pai ba ro ba kini pe ya kani ka video andala pelan ha ka channel jong ka Debran Records ban nga kerpat ru ka we ba fin ya lada fi skotenan ya kani ka jirwai subha like share subscribe Kublay pi baro ka kateng jonga kalong kintiulin mau pneng bat ngade iwe ni kinong rai bat ngasyong sa mau tunum ribhoy district nong po ningkong eng ai ngu yo blay ubla ka kukurdo bat ngwa ru bat ai kublay kerpang ni ka ribhoy news kabala ai kalat ya ka kunhun Debran Records ban pensapriang ya ka khubor ban kintiu ya ki artist ha ka jilla baro ka we Shaka tonkin bapin boy Shaka tonkin bapin jam Shaka man bapin nang tur bapin long kum nong yalang What you do jinker man we not top and boy shaka tong what can run din wala kitching epima nga sngo komen shi kadai e bang alayo bentrei kamlang bat ka kunhun Debran Records bat kadiru kasien ka beningkong yanga bat nga smutanat ba kadib ka kunhun Debran Records kadai ka way na ki kunhun ka ba ajing rap bat ka ba support ya ki artist ha ka jilla baro ka way tengi na ka kunhun Debran Records ni kerpat ipi ba pin ka sha ningi ha ka ni ka jingrai ka bangin sa panmi ka ba kerteng ka thong ka ba produce the DJ Brian bat kabang alarwai rengkat lang bat iban yo bor kabangin sa pelaj pat ba ka khat south trek August ha ka channel Debran Records Shaka tonkin bapin boy Shaka tonkin bapin jam Shaka man bapin nang tur bapin